Uba Penyat Sings Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council, mentah kasngining kong ke South Tarik Nailur Arja Arpaulai, daladehi ulah yar jurip ya ke Khasi Heritage Village, kabadan hamau plang na kabentaban pet ya ke bet kebiang, hakajing penkreat jong ke council, ban penong biang ya ke Monolith Festival mentah usnam. Layadon lang hakani kasngi uba alam prang bela chairman jong ke council, uba Victor Rani Arts and Culture, ba Fantin lakadong Taxation, ba Karnes Sosyang Development, haringkat lang berki officer na katanat tourism jong ka Sorkar Jela, uba Philip Taryang uba DU Assistant Director, uba M Malbanyang Executive Engineer jong katanat tourism, bat nakahimau mau plang balam ikmat da uling do berki menteri. Uba Penyat Sings habakaran syakilat pathai kubor hadin baladap jurip, ulong ba kajing temu jong ka sengi kalong ban penkrek ba kam kan ya chaprang, ya kajing temu jong ka council, ban penlong biang ya ka Monolith Festival hakati ke Jaka. Uleh thu bana kaliang katanat tourism shan kan sa court tender no, na kabenta ban Penyat chaprang ya ketika kam uleh thu ba ketika tamasa en sedang haka sautarik bat kan kut haka hendu tarik no pra arja arpaulai shushu uleh thu rube kene tamasa ba menta usnam na kaliang ka council ka khlembang pisa ban penlut namar ba ka council kale trailang bat ka Sorkar Jela haka bakal IT haka tanat tourism ban le ya ka badan kam baro. Ada yang melakukan kajing temu jong kani kajing ya kenduk kajungi mentah kasngi kalong bahadin ka executive committee ka bathmai mentah hapo KHDC kalashim ya karai ban penlong biang ya kani ka Monolith Festival mentah usnam but andala shim ya kani karai ban penlong biang kani ka festival kani kajing temu jong kani ka festival kalong ba ngikwa ban peni syaka perthai ba idei ba kajing ruspa habai de kariti dostur jungi khasi khara te namar takadau ngishim ya karai ban penlong biang mentau usnam nadu ka sau tarik hadu khandai tarik u Disember no pra but ya kani ka festival ko mansyuk penken mau ba la penlong teng la arsien kata kalong haus nam araja khatlai but arajar khanrio ka bala penyat daka KHCF Khasi Heritage Conservative Forum te but ngi iba lamen toi shisha ki ba jungi kumju ru iki brio banabar ki bamtip shapang kariti dostor jungi reda ka baki wan hang ne po jaka ka bangi khot ka Khasi Heritage Village ki i nadu ki kini ki yeng ki ba pher ki yeng trap ba pher ki ba pen i ya kadak ba kitu ki hima ki badan halaki jongki jaka ki don yakum kini ki yeng trap te hoi haba ka jingwan ka jungi mentas ngi iba dangbun ba ki jingdon kam ban penbit penbiang shua ban penlong kata ka festival te ngi iba ki don khat wai teli kini ki yeng trap ki ba long ke nuksa ya ki yeng haki hima ba pher te ngi dangdon kam ha jingsha nama ka KHDC ka ri khasi jungi ngi don kumbasan pusau teli ki hima dang duna ba nrei le si marmar ngin patla ka jingwan jungi ka long tang ban pe le si ban yo ban maramot marmar no tang yikini ki bla don lupa kumju ngi don yikini ki public toilet nang tang ngi don kini ka open theater ka ba le si kin don ki shat mesti ki shat tenrai ki longkeme le si ki samla ki jungi le si kinunu ki kinja skit ki drama shphang khasi khara jungi te ngi don kam ban pen baha
ngi ka don ru ka museum ka badang tei menta badang shna la jan dep artat but kani ka museum kan yok ban kring ye shibun bha ki nongan pe kai ngin don shibun bha ki tiar bai dep ki hima ba pher ki ba khamlong kerpang ki ba le sim nam yi banam lap shewe ki jaka te yakini ngila dep pan na kalyang jungi menta ngila ai byang ka shithi ka ba ar shiki hima bakin penpoi ki kitiar ba pher balong kerpang haki hima ki jongki banwan bangin bu hangne ban display hangne kani ka museum kan don ru ka library ka library ngin don ki kot ki ba don kam ki ba tho shphang ka jinglong kerpang jui khasi ka riti dustur ka sanshar ka khadar ka le nem le rukom but ka bam tan rai ka bingidon ka kup ka sem kita ki bangi kwa ban dan hakani ka museum ka yakani ka bamenta kan debit na kalyang ka state government namal ngi lai tre lang ka state government lada ka don ka jing yo nong ho ngi don ru ka jing tho ba ka state government kan bha yangi but kat kum ka agreement ka ba borosh kata ka bangi lai sign na du snam arja khat lai hapdeng ka hima ba ka discouncil ka jing yo nong hakani ka festival ne kani ka jaka ka long be nru pho na ka bat sau pho nru pho la sau pho kamut nru pho sha ka KHDC bat sau pho sha ka hima ka phi hangni kam da don kam than man ong ban penlut bun namar ba kani ka jaka kala long lupa kum ne te bat ki babun ki structure ru la dep ban let ka KHDC stang katu ki minor repairing ki minor renovation dan kam bat kumju ru phi ngi hab ban kran sha ngi hab ban suthu e khabor la jong ru ngi kum KHDC ngim dan expert habe duit kanika benta ban pentulun ya ka kam let's say ban manage kanika event te menta ki babun bah ki samla khasi jungi ki bla dan la ki jong ki kenhon ki company ban pentulun ki kam kum kini let's say ngi kwa baka government kan ailat ikum kita samla but ken yo lat ban pentulun ni ka kam nama kani ka festival monolith kanam dei e ban ong bangin yo nong ka jingthmu ka dei be ban pen I ya ka jing ruspa kriti to store jungi nakalyang ka tourism department kan sayo ban khot tender habidip kani ka kam namenta ban pentrei khamtam ini ka fencing ru one side fencing ka jingkier banam yo rung kat bomon let's say ki nong late nong wan shakani chaka but kani ka jaka ni ru ka dan lang ba kani ka law kentang te let's say ka don ba ka jing dei but ka jinglong kerpang jungi khasi te kan scam ba kani ka festival kan yo ban kring ya babun ba ki nong shong shnong la dei na po mekalia lene dei shabar ka jela but na we but kiri ru kumju kum balong menta haga jing shisha nakalyang ka executive committee ka ba menta ngimdan kanono ka jingmang let's say ban penlut hakani festival namar ngi lai tre lang baka state government bak sarkar jela but nakalyang ka sarkar jela hi menta kala pha ka tourism department ban yarap lamingi khamtam ki renovation ban penbahai kini ki jaka hangni ki jingtei hangni but kini ki bla dep tei lupa ka council ki badang la jandep menta kanam dan jingadei e bakata kan pendap hina kaliang ka council te hendrei but nakamenta ki wei pat ki kam let's say ban pentulun ya kani ka event namakum bangi mat menshwa arteli ki festival ngili ibun ki don ki jingduna te ngim kwa shu let's say ba ngin kan long biang kum tu kumaju long baros kata ngi kwa ban kham penbha shu penjanai ni ka festival ka banwan te habai dei ba kata ngila IT be ka state government but kum bangila ban suthu ka state government kan sakhot hidaka tanda yakinu ki event management firm ne ki kenhon let's say ki ban dei ki jaban riu khasi jungi ban shimbenta hakanika tamasa kanika festival khnang ba kan long ka baya be yaranti dan nakalyang jungi kum bangi judan ka jinga trelang ba kahima ngidan ru ekaweka committee kanika ka committee ka ba management committee hapadeng ka KHDC bat ka hima te kani ka committee ru kan ya don lang ringkat bat ka government ban ajing mut namar ban penlong kani ka festival ka government kan hab ban shim ki jing don kam nangi te ngila dep ka we ka meeting men si thodieng bat ka government of Meghalaya
bat ka tourism bat finance department bat mentah ka syong hangi ban list ya kita kijing don kam ke bangi don kam ban bu hakum kanika festival tekat kum kajing kwa kajungi ka council bat ka hima yaki benta ba fair ki ba let's say kita ki event ki item hakanika festival kin long kat kum ka riti ke dustur kamtam kan dan jinga dai bet barabor bat ka jap khasi kajungi